HYC kalapan pau ya kejing sengukya banlap baki don kumbashis pa tali ki Longiing ki Shong basa Be-Ain Hajan ka Fire and Emergency Station ya Mawlong. Habakren Shakilat Pathai Kubor hadian kejing curip ya ketai gejaka u President ka HYC uba Roy Kupar Senrem ula ong bakaseng kalalap baro kini ki Longiing ki Shong basa ha ketai gejaka kabahap hapo ka Shong Cantonment area kidai ki briu ki ba nabar jela da ka ba benrap ba ki don katu katni na preng jengki ki ba dei ki Rohingya Muslim ki ba wan buhai Shong na ka wei gejaka sya ka wei pan uba Senrem ula ong kitei kibriu kem syam lala satia ban penbiang ye kikot kisla kibabiang baki layo jingbet ban sa ha katei gecaka na kinu kibor penyai syusyu ula benrap pakaseng kalayo pediang ya gijing ujor na kibriu badon kinong di drok ha katei gecaka marsen kemdum ngila bon kibriu ki rupat ba ki bala ujor ba dalak poi tang sudum labun ki beri ki bami nang ni naneng ki baterwai udrok sangthi hapo surok batlu ngilayo sibun ki jing ujor baidei bakajing sa Be-Ain jong ki beriu ki bangim tip ki don ki belong ba ki don ki Rohingya Muslim ki ba petwer na kawai pat kari ki bon bansa hang ni hak ni gajaka ka bahap katkum gajing tip bakajing keli ki jong ni menta ngilap bakadei gajaka jong ka Cantonment ke badon Hajan jong ka fire service jong ka Meghalaya hang ni hapo ran